Unong alam ka sengking atyar henyo trap National Liberation Council HNLC but wepat urunar ubalasyak twedjur halur ka jingdon kti haga kamle be ijat kena kidai kibala ithu kum ginong sela halur ka jingpan bathai bom IED haka jakat rekam jogadhar company kabadan haka shnong shumplong East Dante Hills. Katay ka jing bathai bom kabala jia haka miet joga katsan trik no pra kala penjulor ya kawai ka trokit Henry kamshim ladan ka nu kunu jimen saw ni yap brio kumbala kam daka HNLC. Hadian ketika jingja ki pulit kila yo ban kem no ya Richard Suchen lai puai bad open shot bors i sabasan snamerta baro arngot ki badai nakasnong shumplong East Dante Hills. Kajing tokit kepadang ya Shakman kalasyam ba wei ubriu balatip kerteng kum usmiki tongper nakasnong shumplong but wei pat udukot ke HNLC u isay sungo na klerian kidai ki baya selaban pen bedhai ya utay ubom haringkat ki arngut ki bla syakem ong Superintendent of Police ki East Dante Hills Vikash Kumar hak arpuai tarik no pra. Katba usmiki tongper udairu ubala syatwed halor ka waipat ka kes le be ijot kena bala register hapo ka Pokso Act u isay sungo udai ubala syatwed halor ka jingpan betai bom IED kabala jia ha police reserve hakle rian lembat ki waipat ki kam beman ong uhe pulit. Ha ka jingkhandra hapo ka yeng sa jong utong per ki pulit kila yo ban kurup shibun ba ki tiar shna bom bat ki waipat ki tiar ki bakan thop ya ki lai rule ki safety fuse bat artali ki safety fuse barin lai tali ki detonator ki bakhor prapo artali ki splinter ka wai ka suloi shnahi prapo artali ki splinter barin artali ki Hansen bat santli ki fuse. Nakaliang USP ukarpat eka jingarap lem jong kiri pat ba ladai ki don jingtep haka baya debat ki waipat ki runar ki badan kti haka teka kam pentrium bakin pentep mardor shaki bor pulen daka ba penti kena ban bukri eki kerteng jongki bat ban ai khus namiki. Ya kaneka kes la register hapo Lumshnong Police Station haka kendon 1091 1131 1132 113 326 F bat 3272 jongka Bharatiya Nyaya Sanhita bat ke kendon lai jongka Explosive Substances Act. Ka HNLC kalashim ya ka jingit kli halor ka teka jingpan betai bom IED da ka bakam bakat humu persya ya ka jingdan jing em jong sumbut menteri rangba ka jela uba singa bahalang tahar namar ka jingkan tat ban siu ya ka pisa ka bala dawa da ka seng. Nakaliang umintri rangba ka jela u Konrad ki sangma ulama ham baka sorkar kan umla ban sya na sengap jari ki bakum kini ki kam pentrium da ka bapen pa bagi bor jong ka an kila don ni ki sakhi satar ki babiang ban le da ka bating e.